Priang bhai pi parlok sa season part ha kane ka video. Ka kapaja ya ka Portugal nen kamit ha ka jingla kai World Cup qualifier. Ha kane ka jingla kai ki fan jong ka Portugal kila kendit ka mensem. Haba ka Portugal kala syarem no ha ka Ireland da arla not goal. But Cristiano Ronaldo ulayok ka way ka red card ka baningkong ha ka jingla kai international match. Kane ka jing syarem jong ka Portugal kamut pa kamla ban yorung direct ha ka World Cup arjal apun rew. Henry ka ha pan ap ya ka jingla kai ka bakado ha ka World Cup qualifier Persia ya kari Armenia. Ya ki goals jong ka Ireland latep da utroy parot. Utroy parot latep baro artili kini ki gol ha ka kelas step. Ya Cristiano Ronaldo la syabekno ha ka jingla kai kelamit na ka daw ba kentha da katang buj ya defender jong ka Ireland. Ka Portugal kadang sa emta ha ka kerdan ke maningkong ha ka mit ya ken point. Henry kadang kam ban job ya ka jingla kai qualifier ke bakado Persia ya ka Armenia. Bahkan yorung direct ha ka World Cup. Ka Portugal kadon jikerman ban job ya ka jingla kai ke bakado jongka. Namar ha ka jingla kai ke baladep Persia ya ka Armenia ke la penlem ya ka Armenia dasan la not. Cristiano Ronaldo umla ban mi madan ha ka jingla kai ke ban sawan Persia ya ka Armenia nakadaw jong ka jing yo red card. Lada unu player yo red card syaban direct kawe ka jingla kai. Kane ka jingle jong Ronaldo nen kamit ka FIFA kelak ban suspend haduk lightly ki jingle kai ha ka World Cup. Lada ka Portugal ka yorung ha ka World Cup. Ka FIFA kampat penti kena ya kane hendrai lada ka Portugal ka yorung ha ka World Cup ngien saya pej kanja kumno. Ha tu ka Portugal kan job suk na ya ka jingle kai ka ban sawan Persia ya ka Armenia. Skop ha komen po comment section. Parlok tang karne ka khubor menta ka step. Lada video tenat ya kane ka video ngabha wat klet ban like bat subscribe. Kublai sibun.